Ka All Khasi Meghalaya Tourist Taxi Association hapoh ka jingïalam u President u Bah Rikaldinus Dohling, mynta ka sngi ka 9 tarik u Naitung 2024, ki la leit ban ïakynduh ïa u Myntri ba dei peit ïa ka kam jngohkai pyrthei ka sorkar jylla, u Bah Paul Lyngdoh, ban dawa na u ban tuklar lem halor ka jingïoh kamai laitlan ki kali kamai tourist kiba na kiwei ki jylla. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u President u Bah Rikaldinus Dohling u la ong ba ki la dawa na ka sorkar jylla ban pynsangeh noh mardor ïa ki kali kamai ki ban wan na kiwei ki jylla ba kin kit ïa ki nongjngohkai pyrthei ban pynpoi sha ki jaka jngohkai bapher bapher kiba don ha kylleng ka jylla. Jingdawa hi kaba nyngkong shap, ngam hap ai khublei shuwa ïa phi ki media. Ki dei ma phi hi kiba lah ban saphriang ki khubor jong ngi kum ki tourist taxi driver bad kiwei kiwei ki khubor kiba dei ha ka liang ka jylla jong ngi. Nga ai khublei nyngkong ïa phi bad ïa U Blei ruh kumjuh. Te nyngkong eh kaba ngi wan sha i Bah Paul ka, ki tourism minister, ngi dei kaba na ka liang kaba ngi kwah ba ka issue jong ngi kaba nyngkong kaba ngi kwah naduh u snem ba la dep u 2023, 29 tarik ngi wan November, ngi wan kynduh ïa i shaphang ban khang noh ïa ki tourist taxi kiba na bar ka jylla ban leit tang ha ki spot jong ngi. Ïoh don kiba sngewthuh bakla, ngan pynshai ba ngi khang tang namar ban ki tourist taxi kiba na bar kim bit shuh ban leit ha ki tourist spot jong ngi kiban ïalam kai ïa ki. Hynrei ngi kwah ba ngi pan, ngi demand lane ngi kwah ba ngi ong ïa ka sorkar ba in thaw noh da kata ka policy ba ngin lah ban rah ma ngi ki trai local taxi hi kiba dei ban ki tourist taxi ban na kane ka jylla jong ngi ban ïalam kai sha ki tourist spot ki jong ngi. Ka jingkwah jong ngi, ka jingdawa jong ngi, i la ong ïa ngi ba in wan, in ïakynduh biang ïa ngi, in shong in ïapyrkhat kam bad ki department jong ka tourism kiba dei peit ha ka tourism, in shong pyrkhat kam, phah wan biang mih ïa ngi hadien ar taïew, hadien jong kane ka tarik, phah wan mih, jong hadien, hadien kane ka sngi, phah wan mih hadien ka ar taïew. Sngi ki don hi ka dei kumba hapoh 2000 duna ki don beit, ki kot ruh shaduh kumne kheiñ lang ki bus ruh ki kot kumba 3000 duna tam. Ki don, hynrei kali Khasi jong ngi pat kiba ïoh ban kamai, namar kum ka jingkheiñ kaba ngi ïoh ngi hangne ka long 5000, 5000 katno to, 5400 tam kumta mo, ki don ki kali jong ngi kaba long kiba duh, ki kali jong ngi kiba ïoh ban hiar ha ka sngi ka long beit tang hapoh 1000 lane 1000 tam iwei ne ar kumta. Kiba ïoh ban kamai, hynrei kiba bun hi ki dei ki na bar jylla, ki poi da ki 2000, 2000 tam beit shi sngi. Ka long, ka jingktah ka long haduh ba, haduh mynta mynne mynnin, ka jingktah ka long ba u para driver uba la ïoh ïa tu ka scheme CM Elevate ruh ki don, ka sorkar ka la leh bha namar jong ki, namar ki nong, ki khynnah ki bym ïoh kam, ki la ai ïa ki kum kita ki scheme ban ïoh kitu ki kali. Hynrei ba bun na ka liang jong kitu ki kali bad na ngi ruh kiba thied shimet ruh em, ka long ba ngin siew boycott ruh teng teng, ngi da ngi pynbiang shi kali ngi la duh thied ja thied khaw noh ha ïing. Lada ngi pynbiang ha ïing ka mut ngi la duh noh ban siew ïa ka, ban renew ïa ki boycott bai kali. Ka long haduh kata ka jingeh jong ngi kine shem. Ngi ïoh jingtip ruh ba kine ki tourist kiba na bar ki don ka jingïadei bad kine ki hotel kiba don hangne. Bad ïa ki shi bun sien ki shi phone da kite ki briew na hotel lah ban ong ki agent. Ki phone bad ki phah rit buh ïa kite ki customer jong ki sha kite ki jaka ba ki kwah ban leit. Phi don ïa ban ong haduh katta? Halor kita ki agency kiba don hangne hapoh ka Shillong mo, na ka jylla jong ngi. Ïa kata ngin hap ban ïashong ka EC meeting namar ba ngi hap ban ïakren. Da ngim pat ïoh ban ïakynduh ïa ki kumno ban ïarai. Hadien ba ka sorkar ka la khot ïa ngi hadien ar taïew, kaei ngin shong, kaei ngin ïarai namar ki agency, ngin sa don ka jingïakren na ka liang jong ngi. Hynrei ka don pat ka jingpynsngew lada phi khang noh tang shi jaka ïa ki tourist kiba wan na shabar. Kan shim jingeh ruh ïa phi sha pynda kamai pat sha kiwei ki state ba phi ruh phin shah bat noh tang ha kano kano ka jaka. Te phi, kumba ka ong ka issue jong ngi ka long naduh mynne kong nga kren. Ngi khlem ong ba ngin khang noh ïa kali kiba na bar state lane ai nuksa kum ka kali Assam kiba wan kamai shane ba ngin khang ïa ki ban wan kamai. Hynrei na ka liang jong ngi ngi ong ba ngin khang, ngi kyrpad na ka sorkar ban khang tang tourist spot. Ki lah ban wan kamai ha kano kano ka bynta jong ka sor Shillong jong ngi. Ki lah ban wan buh passenger, ki lah ban thau thep sharing nangne, lada ka por jong ki kumba ju thep shi baje shaneng ka dei jong ka kamram jong ki ban thep, ki dei ban thep kumta. Ngi khlem khang ïa ki kali ba nabar ban ong ban ym shah shuh kali ba nabar ban rung hapoh Shillong. Hynrei ngi shu ong ba khang tang ïa ki tourist spot ki jong ngi, ngi dei ka kamram jong ngi ki local tourist taxi kiba dei ban rah ïa ki, ka duty ka dei ka jong ngi kein. Shu buh lada ka ML, ka kali tourist ML ka hap ban leit buh sha kiwei pat ki bynta lada ym dei tourist spot, lada ki hap ban leit buh hapoh airport ne hapoh ki railway station, ne phi hap ban press lyngba sha kawei pat ka jylla napoh Assam, lada ki khang noh ïa phi, phi Ngi hap ban kohnguh namar kaei ka rai kaba ki la ïaid nangta ïa wat haduh mynta ruh ngi shah khang kumta hi. Ngi shah khang kumta, haba ngi leit, ka jingeh ka jong ngi ki driver tourist taxi napoh ML de ki ML em, ngan ïathuh ïa phi, wa ngan ai nuksa ngi leit sha airport. Ngi kum pynhiar briew noh don ngi ïoh sharing taxi, passenger iwei, ngi ïoh ban hiar hapoh Jalukbari, sha poi airport katu. Ngin poi hangtu ngin shu ïeng tang 2 minit ruh, u pulit Assam la shon dur, kat shibit janmiet une u para driver jong ngi u la poi message ba ka challan 2000 la shah wan. Katba hangne ngan ïathuh ïa phi halor kata ruh khyndiat. Haba hangne hapoh jylla jong ngi, ka kumba burom ïa ki pulit mo, kiba dei peit ïa ka kam kali. Hynrei u Assam u ïeng ha kitei ki 3 mer 4 mer, lada phi ïaleit man ka sngi phin shu i. 1 baje shaneng ki la don ki kali lane shuwa ka 1 baje ruh, namar ngi hangne ngi ai por 1 baje ban thep kali ba nabar jong ka Assam. Te hangtei phin i shi shaneng shapoh thaiñ, sha thaiñ 3 mer, 7 mer, 101 shatei ruh ki la don ki kali Assam ban ap passenger lypa shuwa ka por. Te shatei ym don ba ap. Te da kaba burom ïa ki traffic police ruh kin leh khyndiat kein na bynta kane ka kam ruh. Hynrei na ka liang ka jong ngi ka shan ngim don ban kren ei shibun shaphang ki pulit traffic kiba dei hangne Shillong. Ngi kwah beit ba nyngkong, ngi kwah beit ïa kata ka issue. Kaba nyngkong ka dei kata ka issue ka long ba ngin khang noh ïa ki tourist spot ban ym shah shuh ïa ki kali ba nabar. Tang kata hi.